jingpule woman kasmi Kulena kasithi ba ar Paulus bokhu chau Timotheus kalandong ka ba ar kan khot phra hadu khatsan do kan mau bayaw Jesus Christ ukhun uksiu jong udaben la ben mi pat na ki bayaw dei kani ka gospel banga yalam dei na ka benta kani ka gospel banga sha shitam pat sha khum kinjri kum udakan Henry omdon chingkhum ya ka ktien ublei na markata nga sha ya kani baro naga benta kito ya ki bau Blei ulajien pakindup yo ya ka jingpen em ha u Chris Jisu lembat ka buram bom jukun dei ban ngen baladangi yap lang badu ngin ye im lang ru ladangi sha satar lang badu ngin ye sen shar lang ru ladangi len ya u mauru un len tingi ladangim yai ne tu yai pen kan mau ya kibriu Shapang kini ki a pato kin tu jur ya ki hakmat ublei ban om ya wo nia shapang ki ktien kai kani kam pen baha bat kala ban pen jot ya ki tu ki basngam tu yele kat bala ban pen bet yala de ban yo ya ka jing ban jur ublei ban long unong trei ubam don daw ban le ran uba yalap thikna ya ka jing shisha ka ktien jong utrai Kasam arpusan kat khot sau hadu san pra hadu shipho bat khat sau to hi kai yanga yaki lenti jome ko try to ben I thu yaki hanga to hi kai yanga ban em kat kum ka jing shisha jome da ba milong ublei nong pen em jonga sinya sngi nga ap kermen ya ka jing spoon jome u try u long u babha bat u baben u kudog lenti ya ki basakma Uyalam yaki baren shaka hong bat uhika yaki badong yaki lenti jung ka lenti jung utrai ki long ka jing ye bat ka jing shisha yaki to ki basumar ya ka jutang bat ki hukum jung utrai uya daylog bat ki to ki bakongu ya uhika yaki yala ka jutang ka gospel kat kum Marcos bukhut kilandong ka bakhat ar kat khot arfu pra hadu lai pusau ustad ain ubaladan hangta ulayo sngo ya kini kijing yakren ulayo I bau jisu ula jubab kabade ya kisadusi kumta ulawan bankili yo ka ka hukum ka bakong santam kane kalong ka bakong santam jubab u jisu to shashkor ko Israel utrai ublei jungi ulong tang u utrai Tenamar kata pidei ben ye yau try Blei jong pi da ka do nu jong pi baro da ka mensium jong pi baro da ka jingmut jong pi baro ba da ka bor jong pi baro bat ka ne ka dei ka hukum ka baat pidei ben ye yalau para brio kumba yala dehi omdan ka no ka wei pat ka hukum ka bakham kong san ban ya kine ar uta ustad an ula ong hau jisu Mela kren ka padai kunong hikai ta shisha kumba meong badon uwei ublei bad om don uwei pat lat na kumta ubriu udei ben iet yaw blei da ka do nu jong u baro da ka jingbo jong u baro bada ka bor jong u baro bar udei ben iet yalaw para briu kum yala dihi ka khambha shikat dei ban ko ngu yakini ki hukum artli banya ka bawanra kimrat banthang halor keduan bat benterwa jinknya ha ublei ujisu ula yo I katno ula ai ka jubab ka bastat bat ula ong ye phim jingai nak hima ublei hadien kane omdon benut keli shu ya ujisu ka gospel jong utrai